Ka Khasi Students Union KSU kala pediang ya kajingkhat ya keren jong ka sarkar jala. Ha ka bayade bat kisan tli kimat jing dawa jong ka seng. Ya kanika rai la shim ha ka jingalang jong ka Central Executive Committee CEC KSU kebala syong kirki ha ka janmit arsan trik nailar. Ding ba ukurwa u Information and Publicity Secretary ka seng usamla pensyai kupar dekar. Ulaong ba ka Khasi Students Union kan lej banyak kendo ya menteri rang ba ka jela u Konrad ke sangma ha ka por Henry baje janmit ha ka arpun rio trik naila ka seng kala pen pauru ya ka jing kmi denti ba ka ni ka jinga keren kan long ka besisa kani ka jing khat ya keren kala long ha ka arpu sau trik nailar hadin ba menteri rang ba ka jela u Konrad ke sangma hula ong ba ka sarkar kala pha ka jing tho sya ka KSU ban kintu bakin wan sya ka jinga keren halor kisan tli kimat jing dawa jong ka seng ha ka baya day bat ka jing dawa ban plat no ye ki samut ki nong yalam bala syak kem jong ka seng bat ban weng no na ka jing pengat ha ka kindon MMPO MPDA u Konrad ula ong baka an kan shim yala ka jong ka senja